job bun ki jingi kun nre yo covid ndai me kun da katika ay ketika covid ndai kanong yi kun persha kane kaklam hadu laipo hajar tenrai ki tenrai dingso baper lamang daga tenat ki kamrep kamriang kentup ya ka office u district horticulture officer bat ka office u district agriculture officer ka Ribhoi district kata sheki laipo tli aa kishnong ya kate ke jing temu ban kentiu ya ki kamrep kamriang lengba ka kamrep dingso bat kiwe lapen long ha ka jing ai jing hikai bat ka jing tip kumno ban tengkai ya ka jing don ka mariang ka bejerngam bat ki saudong sokun jongka ya kabala tip kum hakaktin nong wei kum ka National Plantation Drive kabala penlong ha ka snong solat thamai Ribhoi district ha kabala shimru ya ka kabu ban penlong ya ki village health and sanitation day ne ka koj ka khya ha ki snong ki thau bat ka jingle khuj le suba ringkat bat ka jing ai jing hikai kumno baniada na ka khlam covid-19 bat ban penlong ru ya ka jing ai tika ne ka covid-19 vaccination program ikong RM Kurba ibede Deputy Commissioner ka Ribhoi District ilalong ikong san hagate ka jing ai jing hikai bat ka jing tip halor kite ki phang daka jing don langru jong ba dilamar ubede District Horticulture Officer ikong Isu Chiang ibede District Agriculture Officer bat kiwe de kitna trikam hakathai nongpo badru ke bahap apo ka CNRD block umling kijaj dingso ki bakentiu bahaya ka yo ka kot ki pat nong repso ki kentup yo so kentoi usok persyong, usok laj, usok meleng, bat kiwe de ki jaj dingso, bat kiwe de ki jaj dingso, ki bakentiu ha ka yok ka kot, bat om tang ki dingso, henrei la samru ya ki tenrai ding syaman la ki teliu ying, kata dak ba penmang si tenrai si kli briu, bat kat kum ka jingdon ha ka wei pakawai ka teliu ying. Habakran lengkot sepang ka jingthung ya ki jaj ding ikong RM Kurba ibedai Deputy Commissioner ilaong bakadon kam ban ai jing hikai salaki khun ki khti bakin tip kumno ban thung ding bat kadon kamru ban sumar sukher ya ki jaj ding bat bandon ru ka jingkit khli bat tengkai ya kamariang namar deitang kamariang ka ba ai jing im ya obriu na du ka bat ka jingko jingkhya ha ka shnong ki thau ai ni thung ki ding ki badan ka jingmot in thung ki ding sa in thung ki ding ki badan kijing mentai kum ke yang ke dawai ke dekon ke desin mo bat ngi dan ro ke jing temu ke dan ro ke jing temu memdai ban su thong bat bai kum to klan kinang sumar kini ke sni ke dan ke jingmut ba kini ki ding sa ba kini ki ding belang dawai kindong ke jing sekri ye kalawai jang ke snong haden habot kideng ki bathong da kai bagi dan ke jing sumar bat kideng sa ki ba dan hi ha ka snang da jang nga kermen ba kindong haden sa fan sneng kindong ki basai sa bat nga ka de kermen ba kini ke area kini ke jaka ka bangi thungi kini kideng bat ki ha ke jaka ba thung la da dai ha per la dai sa penthor la dai seno ro kin sai tu sa klempek kin sai ba yu sa nama ba kideng ki bangi syet ya thungi sene mo dan sepangkan ni ke program kini ke ke program jang DHO kan ang isi ke program jang ke district level committee under National Plantation Drive tingi kermen ba ladangi ai ki we sample dieng bangi hangni wan ra sanjat ki dieng ba ladangi ai ki kini ki ding so ki ba ki mungkin berpak ki ding so but kini kin long ru kalat gajing yo kamai ya ka yang gasem tingi kermen ba lada ni ai ki yang ban ni ai kam tam e ki klong khna kinang ban sumar ya ki dieng ki sit namar bon sen yo I klong ki he ha ka perthai kamariang bat ki ibon sen ni ot ki dieng mong I pen kelem namar ni thang dieng ni thang ding la ne ni pen don kam ban snai yang henrei ban thung pat klong ke e ka ba ngim ju hi kai ki khon tingi kwa ba dakan ni ka campaign ka jongi ngi kwa ban hi kai ki khun ki ti jongi ba ha perthai ha ka jing im jongi man ubriu de ban thung iwe idien ha ka jing im jongi ba ro hi ki bayadan hang ni de ban dan we udieng ubangi ni so sarong ban o de jongi bangi pen he pen san mangi bat bangin sumar ngin kit khia ban ai ban pe ya kata ban put ikinyot ki nier ladami harut hakiar ban ngin pe bo kin yo asni kin yo kata jing sumar kum bangiri ki khon kum tar ki khon ken ri ta ki
jing tung ki jong ki bat kin wan ra ka jing kemen ba ki ru ki don benta mo ban penne ya kamariang ko men su ong menta men pila mention hang men dang sedang iba yang bahas nong pi dan lai teli ki klaus nong kani kalong ke aka ka ba ngi sutenat ban yo snow namar ba bon sin ngi dang lek ban thung diang khnang mo ha ki snong ndai pi na ka liang snong pi yo ijngai pi long kita gibreo ki ba shim kia ya kamariang te pila le lupa ka ta kam ba ki we ki dang perkhat pila le lupa ting ai kuble ya ka snong jong pi hang ni ha po so lai thamai ba ki nong shong snong ki long shwa man shwa ki de ki bala yo ijngai bar ki bala yo I bang I don kam shisha ban penne ikini ki ding kisit ka jingkor do jing ki ding kisit ni la asno thu ha kan ka por ha ki por pelang namar ba ha ki tu ki por kamariang ka terkhong ba ndre ha ki tu ki jaka basyong kini ki ding ha badon ki ding ka telong umru harut hakiar kamut ka kane ambet mo te kani ru ka we ka de message ni ong preserve mut penne but conserve tu ba de ban pen pet ba kanum du jat mo banum du jat kino ki dieng ki se ki badan hapok song jong pi dei ban bo ban sumar ye ki ndei tang ban shutung lak let no mo te kani ka de ka message ka ba ngi kwa ban ai pi matagas ngi dei ban sumar ye kini ki jing tung ki jongi kentu ki khlung khna ban shim kya but ndei tang bala ai he ki ngi kum ki rang ba mo ki me pa ngi dei ban pen so thu ye ki ka jing koridor ban thung ki deng ki se but kham tam ko mga omane begini ki ding se ki de ki badon ki ba mi so te ka kumang yo I hakan ni ka covid-19 na do mencem snam hadu menta ka bakta jur de ka yo kot te lada hapo arsnam lai snam kini ki ding bangi thu menta ka sngi kinwan ra e ka jing mento ye ka yeng ka jong pi lingba ka jing thung ki khon ki jong pi kanwan ra ka jing mento ye pi ki phila ban de ne phila ban bam kat ka ba pi bring don kam kat ba pi snow bit ma pi hendre ki lukin so tanan ha ibori berit jongki lala ban contribute la ne la ban ye share lang kata ka burden mo hayang hasem ban nai tai jing tu jongki la ban yo jing man toy da ba yo ban dia she yo bat bakil la aru ban yo ya kata ka jing man toy ti nga ai ku ble ru ye kini doktor ke badan hanging kumba piatip hi ka de ka sngi BS VHS and DD kata ka sngi ka long ka sngi namta ban ai ki tikai ki long keme bat ye ki klung mo ye ki keme ki ba armen bat ye ki klung bat de ki ba hapo ka shisnam ki buan ba ki tika ki injection bangi de ban ai bat ngi snow kemen sikat de ba kumbala batai I kong mene I doktor ba I nurse mene ki ong ba ha kan ni ka snong ki wan ba ki breu shakmat ban shime ka ni la jing ada te kumba pi ai jing ada ki klung khna kan ni ka por ka de ru ba pin ai jing ada la de nama la da pi ai jing ada la de kamot ba pindalik phai sieng shibu pilik pre pilik nya kali ne pilik shiyo shahat pindawan phai nang tu pinaman ra ka jing pang nang te na yo na hat na ti sengkin shaki khon ki ti jong pi Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small and a light gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have.